Hello paralok ba ïeit eh jong nga. Phi ïa long kumno? Ïa khlaiñ lut em baroh? Nga kyrmen phi ïa don ha ka met ba koit ba khiah. Te paralok, kumba phi tip ba i ïeit i ïa marwei marwei ha ïing. Namar i mut ba i la duh ïa u hep. Namar i ïeit palat ïa u hep. Kumta u hep pat bad i Larry ki ïa jan bha, ki ïa ïeit bha, kim pat ïa lang re. Ha kawei ka sngi, katba u hep u dang don ha jaka trei, u call ïa i Larry. U ong, Larry, phi don shaei? I Larry i ong, nga dang leit kai phi hep. U hep, namar ba u la sdang ban ïeit ïa i Larry, u kylli, bad no mo? I Larry i ong, bad ki paralok. U hep u ong, paralok aïu kita? I Larry i ong, paralok shynrang. Kumta u hep mar shen ïohsngew kumta, u diaw ka mynsiem ha la jong. U sngewsih ba i Larry i leit shang bad ki shynrang. Im pyrkhat ka jingsngew jong u. Bad u hep u ong ha la jong, ngan sngewsih balei ka Larry shaei, ma nga shaei. Ka bha ïa nga ba ngan jngai noh na ki briew ba riewspah. Kumta u hep u la rai ba un ym text ïa i Larry. Ynda la miet, i Larry i call ïa u hep. Im ïoh, namar ka phone u hep ka ong beit switch off. I text ruh um reply. I Larry i ong, balei, jia aïu ïa u hep? Tharai la lut battery ka phone. Kumta i Larry i mut ba ka phone jong u hep ka la lut battery, i thiah noh. Ynda la step, i Larry i call biang ïa u hep. Um pick, i text, um reply. I Larry i la sngewthuh ba u hep u la kiar na i, namar ba i wan kai bad ki shynrang. Kumta i Larry i la lamwir bad i ïathuh ïa la ka kmie kaei kaba jia. Kumta ka kmie i Larry ka ong, khun, tip shano u hep ïoh u la ïeit ïa phi, phi pat leit shang bad ki shynrang, wan ïeng shiteng miet. Mano ken ki shynrang bym dom haba u ïeit ïa phi? Phim pyrkhat te khun ïa ka jingsngew u hep. Haba phi ruh phi mon em ïa u, phi dei ban pyrkhat shispah sien shuwa kaei kaei ba phin leh. Ka biang ne kam biang. Ka briew kaba bha shisha em khun kam ju pynsngewsih da lei lei ruh ïa u briew kaba ka ïeit. Ka Larry hangta ka sngewthuh shisha ïa ka jingkren ka kmie. Ka ong, ngan leh kumno mei? Ka kmie ka ong, khie leit pan map, ïathuh lut ïa u hep ba phi shu leit kai kumto, phi kham leh kiei kiei ki kam ba pynsngewsih ïa u. Kumta ka Larry ka leit ha factory u lam ban kynduh ïa u hep. U hep u ong, balei phi wan leh aïu shane? I Larry i ong, nga wan ban pan map na phi hep. U hep u ong, pan map? Balei pan map? I Larry i ong, phi dom em hep ïa nga? U hep u ong, dom. Dom leh aïu ïa phi? Ni ne Larry. I Larry i ong, nga tip phi dom ïa nga ba nga wan kai bad kito shynrang mynne. Nga shu wan kai paralok, nga kham leh kaei kaei kaba sniew. U hep u ong, ni, phi wan bad paralok ne wan bad no bad no ne, nga lah seh ban balain kam jong phi seh ki men riewspah. Nga kren beit than re phi, ngam dom re. I Larry i ong, map seh hep, please. Nga tip phi ïeit ïa nga. U hep u ong, ïeit? Ani phi la shu ong, ngam nud phi ban tur sha phi te. Phi shaei, nga shaei. Kumta wan u lam, u ong, mano hep ine? U hep u ong, khun jong ki high level. Phi lam, i wan ban khot ñiah kali ïa nga. U hep u kham ïathuh ei ïa u lam. U lam u ong ïa i Larry, em kong, u hep un hap trei noh bad nga. Khie leit noh sha ïing. Kumta i Larry i ïam bad i wan phai noh sha ïing. Katba i sa phi pat ha kawei ka sngi, katba i dang ñiah ka kali, i khei tynrah da ka kali la jong ïa uwei u briew. I sa phi i la mih na kali. Uta u briew u ong, balei, matlah ne? I sa phi i ong, map phi bah bah, nga tension palat. Uta u briew u peit ka dur i sa phi, u ïohi ba i diaw bha, u sngap noh. U ong, to ym lei lei re. Kumta i sa phi i ong, wan, ngan leit buh noh nga. Uta u briew u ong, em phi, la biang. Shu riew malu mala. Uta u briew uba kyrteng u Donbok. U Donbok u ong, khie leit noh, ym lei lei re. I sa phi i peit ïa u Donbok, i isynei, i bud nadien nadien jong u haduh ba in da poi sha ïing u Donbok. Sa phi i ïeng nabar ka ïing u Donbok. I ïohsngew ba ka kmie jong u Donbok ka pang. U Donbok u ong, map mei, nga la wad kylliang kylleng kylleng, ngam ïoh. Map ïa nga mei, ngam lah ban ai ïa phi ka jingsumar ba biang. Ka kmie u Donbok ka ong, nga ïam khun, lada phim don makna ka pisa ruh, nga kmen palat ba nga ïoh u khun ba tipsngi eh kum phi. U khun bym ju pynsngewsih ïa ka kmie. U khun ba tipsngi. Ka kmen palat khun, nangta tip sngi ki khun, ka kmie ka kmen beit. Wat la don ha ka jingshitom ma kane ruh. Kumta i Saphi i sngap nabar bad i jaw ki ummat. I Saphi i long i briew iba lung mynsiem, im lah shuh ban sngap. I rung la ka rung sha ïing u Donbok bad u Donbok u lyngngoh ïa i Saphi bad u ong, kumno phi poi shane? I Saphi i ong, wat balang re, rah i mei phi ha kali, ïa leit shim dawai. U Donbok u ong, ngam don pisa. I Saphi i leit start ka kali bad i kit ïa ka kmie u Donbok sha hospital. Kumta mar syn poi hospital, ki doktor ki ai jingsumar wut wut ïa ka kmie u Donbok. Ki doktor ki ong, khie leit thied kine dawai. I Saphi bad u Donbok ki leit thied dawai na pharmacy bad ka bai dawai ka poi 25,000. Kumta u Donbok u shu peit ïa i Saphi. Ynda ki doktor ki la mih ki ong ba ka kmie u Donbok ka donkam bha ban dih dawai bad ban ïoh ïa ka jingsumar ba biang. I Saphi i ong, hooid doktor. Kumta i Saphi i wan man ka sngi sha hospital. I sumar bha ïa ka kmie u Donbok. U Donbok u ong, ngan sa siew pisa phi suki suki mo kong. I Saphi i ong, wat balang, phi la dep dih sha ïa la jong? U Donbok u ong, em. Kumta i Saphi bad u Donbok ki leit dih sha ha canteen jong ka hospital. Ha kawei ka sngi phone u Donbok ïa i Saphi bad u ong, i mei ngi la lait na hospital mynta sngi bad ka bill ka poi 1 lak tam. I Saphi i ong, am, nga la wan. Kumta i Saphi i wan ha hospital bad siew ka bill. U Donbok u ong, lada phi donkam ha ïing phi ai mo, ngan trei ban siew ka pisa phi suki suki. I Saphi i la sngewtynnat ïa u Donbok bad i kwah ba u Donbok un don ryngkat bad i 24 kynta. I ong, wan, ngan ai kam. Kumta i Saphi la sdang ban kmen ban rkhie biang. Ka kmie i Saphi ka ong, ni ne ka khun nga. Ka i phuh i phieng bha. I Saphi i rymmuiñ bad i sngap. I Saphi i batai lut ïa ka kmie kaei kaba jia. Ka kmie ka ong, nga kwah ithuh ïa uta u briew. I Saphi i ong, ngin sa wan lashai, nga la kular ban ai kam. Kumta i Saphi i ong ïa ka kmie, ngan ai kam aïu mei? Ka kmie ka ong, ai seh ban long kum u manager phi. Phi kwah ba in don ryngkat bad phi em khun? I Saphi i ong, i mei lei te, phi tip kumno? Ka kmie i Saphi ka ong, wat klet khun, ba nga nga dei ka kmie phi, ym dei ma phi ïa nga. I Saphi i rkhie bad i rymmuiñ marwei marwei. Katba u Lam bad i Iba pat, ka jingitynnat ka jingïeit jong ki. U Lam u ong ïa ka Iba, Iba. Iba i ong, oi mynsiem. U Lam u ong, phi tip baby, ka khlem poi pyrkhat ba ngan ïoh lok ba bhabriew katne katne. Iba i ong, shisha seh. U Lam u ong, hooid kynsiem. Ka Iba ka ong, mano ba kham bhabriew, ma nga ne ka kynjai? U Lam u ong, bhabriew duh i Iba kordor ban ïa phi bad i kynjai. Ka Iba ka peit ka khmat baheh baheh ïa u Lam. Ka ong, kynthei aïu kata pat? U Lam u ong, balei ngan shu batai ïa phi, phi dei aïu bad nga? Kumta ka Iba ka dom ïa u Lam. Ka ong, phi ong kumno, nga dei aïu bad phi? Peit bha shane, peit bha shane, peit bha, nga dei ka lok phi ba ïeit phi. Batai te, mano ba kata kynthei? Ka Iba ka la dom ïa u Lam. U Lam hangta, haba u ïohi ka Iba ka la dom, ka la saw, ka dur. U rkhie ïa bler marwei marwei ïa ka Iba. U ong, bieit, itai kynthei mynta i dang don ha kpoh phi. Ka Iba ka ong, ma me dei, ap ngan sa ïoh soh nga. Kumta u Lam u rkhie ïa ka Iba. U peit ka dur Iba la khluit la saw. Ka dur kum u soh apple. Ka Iba ka sngap bad ka leit thiah noh. Katba u Donbok u la wan trei sha ïing i Saphi, i Saphi i ong, da kine ki jaiñ phin trei? U Donbok u ong, hooid kynkong, ngam don te. I Saphi i ong, chol leit thied jaiñ shuwa ïa phi da kiwei. Kumta i Saphi i ïalam ïa u Donbok ban leit thied jaiñ. Ynda ki la poi ha dukan, i Saphi i pynthied shibun bha ki jaiñ ïa u Donbok. U Donbok u la lehraiñ ban shim, um ban siew ban shim, namar ba i Saphi i tim beit ïa u lada um shim kaei kaei kaba i ai. Kumta ha kata ka sngi baroh arngut ki shu lap miet ka thied jaiñ. Katba ka kynjai ka Stacy pat ki kren ki ong, phi tip kynjai, lada phi kwah pynïakhlad ïa u Lam bad ka Iba ka suk bha, namar ka Iba ka dom bieit bha. Ka Stacy ka ong, em, ngam lah da kata, namar ka Iba ka shu ak dom kumto hajan kiwei, hynrei ka shaniah ka ïeit palat ïa u Lam. Kumta ka kynjai ka ong, leh da kaei kaei seh Stacy, khnang ba u Lam un wan phai hi sha nga, ngam donkam ban leh ei ei. Ka Stacy ka ong, ap, ngin sa pyrkhat bha kumno ban leh. Ka Kynjai ka ong, phi la lap ïa ka Wanda bad ka kumne, ka Wanda? Ka Stacy ka ong, em Kynjai, ki la ïarieh shaei tip. Ka Kynjai ka ong, kham kloi mo, nga kynjah palat khlem u lam. Ka Stacy ka ong, hooid Kynjai. Kumta i Larry pat ha kawei ka step i wan sha ïing u Hep, i pan map na u Hep. U Hep u ong, pan map ïa kaei? Balei phi kren bieit? Mynta nga la don kam, ngan ïoh por shuh shaei kin ban text ban call ïa phi. I Larry i ong, nga tip phi ïeit ïa nga, map seh Hep. U Hep pat u la sngewthuh lada u don jingïadei ei bad i Larry, un sa jynjar hi ïa la jong. Namar u la tip ba i Larry im pynsngap, in ym kheiñ kor ïa u, in sa shu leh beit kiei kiei ki kam ban pynsngewsih ïa u. Kumta u Hep u ong, khie leit noh sha ïing. Larry, ngam dom re phi, nga bun kam palat. I Larry i ïam hangta habar ïing u Hep. Kumta u Hep, katba u dang ïaid ha surok, lap i ïeit, i ong, phin leit shaei Hep? U Hep u ong, ngan leit trei noh phi ïeit. Ani leh style bha ita i Hep. U Hep u ong, em phi ïeit ba ai u lam kine ki jaiñ? Kumta i ïeit i ong ïa u Hep, ïa Hep, i leit dih sha hangtai dukan, nga kwah pynlut por bad phi khyndiat. U Hep u ong, ïa. Kumta katba ki dang ïa dih sha, i ïeit i pynpaw ka jingïeit ïa u Hep. U Hep pat u la ïohi ba i kmie jong i ïeit im suk. U Hep u la ïohi ka jinglong jong ki khun riewspah kiba u kynduh ki long kumno. U Hep u ong, map ïeit, ngam sngew lah ban pdiang ïa phi. Balei phim wad da u briew ba ïahap kyrdan bad phi? Kumta i ïeit i ïam bad i leit noh. U Hep u kulmar khlieh, ngan jied ïano kin haba kumne. U Lam u khie ïa u Hep hangta ha factory, haba u ïathuh khana u Hep ïa u Lam. Katba i Saphi pat i sumar bha ïa ka kmie u Donbok. U Donbok u la sdang ban mon ïa i Saphi, um nud pat ban pynpaw. Namar i Saphi i riewspah palat. Ka kmie Donbok ka la shitom bha bad ka ong ïa i Saphi, sa peit lang mo khun ïa u Donbok, lait na nga hangne ha pyrthei ym don mano mano ruh. U Donbok u ong, nai kren bieit seh mei. Ka kmie u Donbok ka ong, map khun, ngam ïoh ai ka jingsuk ïa phi naduh phi dang rit haduh mynta. U Donbok u ong, nai kren bieit seh mei. Ka kmie u Donbok ka sngap beit. I Saphi i kren, mei, mei. Ka kmie u Donbok kam ong ei ei. Ka Saphi ka phone ïa i doktor. Ynda ki doktor ki wan bad ki ong ba i la khlad. Kumta u Donbok u ïam, u ong, mei, balei phi ïeh noh ïa nga marwei? Lait na phi ngam don te ino ino ruh hangne ha pyrthei. U Donbok u ïam, u kdup ïa i Saphi ha kata ka sngi. Te paralok, kaei ka ban jia, ka Kynjai kam pat klet ïa u Lam. Ngin sa ïa tip ha kawei ka part ma. Phi ïa khlaiñ lut em paralok baroh? Long kumno ka spah part 20, sa ïa comments. Bad nang ïoh ka met ba koit ba khiah mo baroh. La jan Christmas New Year lei, la kham sngewbang dei. Bad sa sumar bha ïa la jong, mynta la sdang khriat. Bai ba ïeit phi ruh kumjuh mo. Paralok, bye. U Hep un jied ïano trai, ïa i ïeit ne i Larry? Da u jied i ïeit, ka jingjynjar la ap lypa. Da u jied i Larry, ka jingsuk la ap lypa. Ïano trai un jied? Comment mo paralok, bye baroh, thiah soh, good night. Kiwei ki ong ba phi sniew jinglong, hynrei ha khmat jong nga i ba bha tam phi long. Naduh nyngkong nga jied ïa phi, nyngkong ki sngi khlem ai jingmut ma ki ba ngan jied ïa phi.